Kalakta da kajing siat tirgas dengan kelon nakakelon hang ni jadin kumbakatuk ni minit kumbasiteng kentang tiak larang bakla dengan ayo bor biang ngalak ban ki biang ang taga ka penong yang apa dengan haban lek jubor kadut kingin ngadon lang berkikun dengan haban kontrol nang betagi kun di bawah senran lang yang yo kaji ka igi pasniu nang kata hadrai kadon kajing thut naga kpo ro teple naga dau kadai kajing dai jong kiti jong pulis ne kadai kajing dai da kila thiring em su malak kila bon mo kadon kajing pa mata kadon banga sopang ta ka bas ngosi ka bangaya tho ja ki pajba kadai kamdai tangkawai kajing pen khing an jong ka sarkar MDA dan kad kabor district administration kamdai tangkawai kawai ne kajing pen khing jong ki kalong ba ya ki kin thai ki noi kai ke bar armat kila terjauh da kiti jong senrang di padu kanu kan kita ya kamet jong ki ngam sto ya kata han rai jing sisa ladai ban yata ladai ban blok deki kin thai kulit kin thai han rai ban ne non ka bakum kata ka penong yang abangan pendam jur ya ka jingle jong ka board district administration ber sarkari MD papila le ka palat liam persya yang ikina ikai kini ngina kai kontrak tang kata jing mun namar baru si kata ngila song si kiwi jaka si benar ngila song kim don skor kim don mat kim yo kim don ka jigit lam teman tangi song ang ni blok gani ka main entrance kalong ba kin yo de ka kali jong ki ka met jonga kidong dei babu berbol no kai kontrak tang kata ka de pat ladang la khat no ta ka jing yo jong kali minister ngala hon pat ba kada ka jingle kala sto kada ka jing kim lang ka salang kala sto ba kada ka jingle menle kada ka jing pen kheng an jong ki babat ai kata dan kaleng jong pi i mener wa kila la sebrong pula selayap ler na la plat na kai kada wa punang fi ba pinchuk ya ba mars po ya kana ka cakap kadau kalong ba kadon ka jing ya le bat nis ni nama nang tai ngala ong dak bajai bangi de ben poi ba jas katjan ngala ong sai ba ngilapan benaro ba kim dai ban le ke basnio namar hangi batngi kidon ki noi kai ba armet kidon ki khun ki badang red kidon ki longkumi ki ba la kapor jong ki kala ki tang ba ki ban join sekani ka agitation kala ong ba kila khia kamet ka phat dan namar ba ka kam ka badawa ki prakhat na ka ban ka ki khun ki kiti jong ki kala penong ki ba kinwan sekani ka jaka tengah ya tho ya kata ong badon ki ba kum kita gilong pernai kai ba armet kena tim dai ban lai kai ba sio ye tang ya poi hang nei pade na kaliang jo ke board district kila thang ki bomla ki bangim sotho nang ta ki tiergas ki bla penlong ki khon ki ti jongi kila don ke jing men sau nang ta ki katum ke jing tho jong ki pernai kai ong badon kilong kemi ki ba armet ki don ke jing sistem menta te na kaliang jonga ka target pan nang tair ka de ben poi hang nek mat sekret dengan poi jicha pen kanong ba silong ki minister ka sarkar don khmat don khmot don skor te kumta kala penong yangi bangin song hang ne balada kali jong minister jong konrat sangma amarung nang ne kan yai na kamet jonga bakin sko tho ba dei babu birbor ko badai unong kai kontrak ladang alaya bro ladalale kumta ngalahon ya kane ya menta ngingi don kajing thumu kumta tangba namar bang kadang sulong menta ngin ya selok swak pernai kai ngamla marwai ngamla banong ya kata angin ade nang ne ngin sakhot yaki pernai kai bangin lum ka meeting kebaret ngin sa ban tep aden ma ngin tep ya kata aden pa ka jingle jong police department kade kabala palat liam kabla petkhen yak hok long riu men riu ka jingle riu khau laon kumta namar ba la break road yaki ain ki kanun ki ba maki ki bo damaki hi kila penkhenya kita agar siapa orang nakaleng jo kalau potret bantur mentakasi kalau itu banwan ki kentai biru ni kena ki kolong ro te kapolet par aktor por karena saya balik kampen bang pul kentai kai ba pinan menang kalau ne bagi saya jom nak ada tu saya da ka buram ngala ya tho sakmat ngila ta ai jing ka babiang bau ngila ada jing tho ban ngila kren media
Hanrai kani kajing le ke jongki kajing ken steng ke jongki kani tang kajing le riu khau jong sarkar MDA persya yakin kino hikai kontrak yakin hikai baro jong ke jela balik ki pai baro jong ke jela kumta nakaliang jongi ni pernam jor ya kajing le jong sarkar kini bolong mentap beteng ni kejing ni ngin beteng ya kajing ki hangne amin sekretari kumangina tumo kajing tumo jongi ambangi persya ki nang kesalahan